nya sam ya ke jing kerku le ne ke jing dan ke jing em ke bau blai ula kerku kalong kalat ke kebu yang ngabe pi bagian pendan buram ya utrai ne mereka dau salmon so tu pendan buram utrai la ka spa jong pi banla ban pendan buram utrai de ke jing dan jing em jenga jong pi de ka spa ka po ken mau ni ha ban pediang ni ke jing shisha kata kalong ba ni nyem dei trai ya ki e baro ni long tang ki sodar ni tin parang ni long tang ki steward ublay du trai jong ki baro lag long ken ki badan ha ni ka khndo lag long ken ha ki jika peneng us em David upun sishai kan ni da ka jing tuai ka jing ka bala bo record apo ningkong chronicle nong ka ba art kundai ka khat bakharwe ka ba uduai og ni ki dikitin ka jong me atrai long ka jing kraw bat ka bor bat ka buram bat ka jingla bat ka jinglong sem na babaro ka badan habneng bat ha ka kendo kalong ka jong me long ka hima atrai bala kenti yo me kum u khle halor baro pet bai ti kenti na ka boong baro ka badan habneng bat ha ka kendo kalong ka jong me mangi ni dei tang ki sordar ki ba ublei ula pen kamti bangin pentrai kam hok ya kata ka jingkerku ka ba ublei ula ayang abade pi kat bangin ang emang ni ka sla jong ni ka kendo ka jingkeli kami hang ni kamut ayu habaong sordar ha ka testament ko batmai ka kentien sordar ka dei bala pen kala ka ni ka tin great oikonomos bat kani kekentien kamut uba syakri kum unong penyat ni ong tin pareng kum manager jong ka yeng kasem jong ukenrat usodar hi ha ka testament ko thamai dan kita long spa ni kita long po ka banaladi hare udan pat ya kita ke ikhtiar ni ka jingla bansam ya ka spa ka po kat bakum ka mon bat ka jing ptha ka jong ukenrat ujong u uno ubalong usodar uday belong kan uta ubala bansyanya ong upol po ni kongkoren kalong basau dekat ke baar lemda kumta unca slotno lene unca shimno ya ke jinglong sordar ke jungu alangi ringdor na ke parsi ke bo Jisu Ukraina po Lukas kalong ke ba kanreu kamtam ya ke dekat ke balai kumta manga ban mapi ngilong kita ki nong pet nong kmi lene ki nong penya ya ki baro ki ba ublei la pen kamti yang abar ya pi kum ki sodar babhabar ki balayo ya ka jingshania no trai ni dei ka bangine sam kan ye kita ki jingkerku ki bangilayo pediang no trai sha ki waipat ningkong Petrus nang basau dekat ke besipo wong kumneu ai men sem ki banget ki balai mat ki jing ki sitom ha ki por kum bangilai mat mangile se kampalat maki banyangi ha kamu ong kum ni wei baro kat kumba ulap diang ya ka jing ai kum ta ken unya sam ya kata perlok hi kum ki sodar babha ka jingai babon jat ublai dan kerhai ki jing kerku ki ublai ula the aga jing im jenga jang pile ne ki bangila yo pediang no trai larangi nyawi kita ke jingkerku ki kerhai sikade palat manusia jong kaduriau lapin skami ya kane ka jing shisha da ka jingkeren ke jong apostol Paul bau blazing ai palat tam ni ka eke bengi pan palat tam ni ka eke bengi perkat palat tam ni ka eke bengi khmi lenti Efesus nung go bas lai dekat go arpo go itu ya kata pada ka jing tuai jing David ka bau ong ka sam go arp ndai dekat ke ba khatwei utrai unkurku ya laki breu utrai unkurku ya laki brio ngaso ya hap sikade berkani ka jingkren jong ni Saint Augustine jong kahipo uniu de uta u riu perkhat jong ka ktien ka jong ublai ba shirkai ba jong ka spas nem ka basau ba basan but ya ki jing thok ki jong ul ong bangina pulisa adu kini kisni ka ba menta ki jingi ka jong ki lang ki ba jenlio but ki ba de ya ro kum jo but ula ong ni kintien ki ba shongkya ba kan sepang jong ka jing ai God is more anxious to bestow blessing on us than we are to receive them. Ublay ukam angot ban ai ya ki jingkerku hangi ban ya ka bangi yok pediang ya ki. Ublay u ya ka ba unkerku ya
kijing tau jung u baro ne ka dau ai ken ya kal wai ka slap wai u slap ai ken ya ka sngi la ka long ken ki bahok ne sha ki bam hok ru kumjo reken mau pat ba u blai u kham the kerhai ka jing ku chalaki khun ki jung u upol kan shai kan Efesus nang mun kong khat balaya ka bu ong ken bala ker khu inga ber phi da ki jing ku ba kenjab beneng baro bala ker khu ye kan ha ki jika beneng ka kham palat ka jing ku ka jong nga ba ka jong phi ki bala ngai hau Kristus Jesu ban ya ka jing ku se kita ken ki bam pak chem la priang yu Kristus Jesu